Na Rympei U Iohkem, nabynta ki paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit ka Punjab haka singi baar ki Iohkem ya ubay briew ubana taran ya ubalatip kyrteng kum ugagan deep sing na marka jingkeno ba ulasam ya ki jingtip babnia syapang ki jingya lenti jong ki spai India hakapor badan ka Operation Sindoor bat ka kenhon syntiat jong ka Pakistan ka Inter Services Intelligence ISI ugagan deep sing ulay kendo ru ya unang yalam ba Kyrshan ya ka Khalistan ubadan ha Pakistan Gopal Singh Chawla Laong Director General of Police Ugarov Yadav Daka papan state kat kum ki jingtip balayo lum naka counter intelligence Punjab ka kanhon pulit jang ka taran ha ka jing khanra lang ka kem ya u gagan deep sing balatip ru daka kyrteng kum ugagan ubasyong basa ha mohalla rodupur gali nazar sing wali ha taran uni ubalasya kem ulasya kenno bauladan ka jingya daikam bat ki kinhon syntiat jang ka Pakistan bat Gopal Singh Chawla hakabala ai ya ki jingtip ki babania hakabaya dei bat ka jingyat ki spai hakapor bala penlong ya ka Operation Sindoor la tho DGP ka Punjab hakarensan X DGP jang ka Punjab ulong baki jingtokit ki lapan pau ba udan keti hakabasam ya ki jingtip bala buri kentup ya ki jingpen ken ria sipai bat ki jaka ba kongsan ka babu jingma ya ka jingsingan jang kari